Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Wat Hadien ka jingyok kem yaki Ngut ki brio bala suba bakila don kti haka jing panwethei ya ubom IED hathem yo maulong ki pulit ka is khasehel saduk menta ki klempat Weng ya ka Jingtyrwa ban ai Buskit shilap tingka ya kino ki bawan shakmat ban ai jingtip halor ki badon kti haka ni ka jing panwethei bom la ban kedau bakate ka Jingtyrwa kalawan nadu ka janmiet jong ka sngi ublei Henry hakamiet jong ka sngi ublei pat ki pulit ki la kem ya Ngut ki brio bakan thup ya utarsan lemba ubadeiru udkot gaseng Hanyo Trap National Youth Front na Dauki bat ya uiba kodor nong plu na Shillong. Habakali na USP ka is Khasehels uri Turaj Ravi ulong baki pulit kimpat Weng Satya ya ketika Jingtyrwa Buskit kaba shilak tingka wat Hadien balayok kem ya kitiki Ngut. Ulong kadau kalong baki pulit ki kwa ban kemlut saya Kiwei pat ki baladan ketilang hakati ka jingpan bethei bom. Lakban kedau baki pulit kila ong bakin empat pentip pat ba ya ka kerteng jong kitu ki bawan shakmat ban ai jingtip bat kin yok ru ya ketika Buskit. Kino ki badan jingtip halor ketika jingja ki lakban phone ne phak khobor ha un number khandai lai hendriu hanyo khandai not ar hanyo lai. Lani ka email specialcell.easkasehels.mlp@gmail.com. Kumban penkan mau hakamit sengi sajan hakapor kumba shipau shteng uwei ubom IED ula bathei hakawei kajaka balaker dakitin bat kaba omdan bapenan kam da mano hasan diket bastan hayau maulong.